KSU rengkat kiwai pat kiseng balang nen kesiu blai arpu pratere kurumpang arja arpuai kilepli pat ba yo modor batru ya ka kor song that ka balatei ban pen sa nam ya ulor sai nyauta usamla rang ba ulado e ya kajing em ha kajing wan thambor kinongwei ha kasngi baki seng balang ki penlong ya kajing ya la persya CAA ha isamati shisnam pura menswa kata ha ka arpu pratere kurumpang arja arpo yautu modor lapen wandor tek kum kedor samla lor sai but la pli pat ba ha step sing blai do president but general secretary ka KSU haringkat ka jinga don lang jong ki bobon ki dong elam seng balang kan thup ru na do ka FKGGP but kiwe haringkat ka jinga don lang ki bayeng asem jong teu samla banyada lupan yo kami kanu jing bam sung tenat nang kaliang ka sarkar kala pen juru ka jing pahara ha isha mati nang ta kum juru silenter ka thain sora na lor bala pen juru ka jing talasi na do tengar ter sadu ka tega jaka kajing lang ka bala kham song kun bat ka bakham ipu ka dei hasora ha ka bala yo ban pri ka kor song that ka bala ai nam kerpang ha ka kerteng jong teu samla ha ka te ka janmi thi ki pai pa daki hajar ngot kilawan ban sakhi lang kan thup na du MDC ka sora ubadei ru chief executive member ka KHADC uba Titus Terwal Khan ka kurem bat ki khun jong ba lor sai bat jan baro ki seng bhalang kani ka jingja kala pen kendet kala long ko matiet dok perthat khyang yani kum gajat benriu bat kham tam ye ki khun samla ki jungi ki seng bhalang ki jungi ki baju yang naga banta kari bat gajat benriu ngawan hang ni da kaman siam ka basau kya kum unong yalam kum unong mi khmat ngidon ya kaju ka dauba bangi yang naga banta ban yada ya kajai benriu kajing yap jong baret kalapan kendet benriu yang hilang baro ban ngasol tenat mentan ya kajing keren jong paiem sim kena jong kahima sora bakalapan kendet benriu ya kahima sora banang ni syakmat kei ke baki de benle kalapan det kenriu ya ki sordar ba ki ramba snong jong ka thai isha mati jong ka hima maulong kai ga bagi dei ban le bakala pen gendet ben riuru ya ka district council ka jungi kai ga bangi dei ban le kom gane ka sni ba kom gane ka jingkol ko sni yap jong du somla kadang pendabram ya wei po wei khot jong jat ben riu namar ngi so thu ka jat ben riu kabaki kejat benriu kabayeng ele de kejat benriu kabayeng rasong na gawai kopting sya gawai pat pateng ni sto tho ki jinge a jingele ki dam shibun ki jinge shibun ki jing tenju bat shibun jing jaw mat bat jing jaw sna de kejat benriu pat kana ye im pat kana khlan na kapor bat pen sosi ju kalong ba habadan kanu jingja ya kita khot jeng kisang balang hapadang de jinga ki ILP ho arjar khan reu arjar khanai nyaki ek ILP la kem ni khot jeng KSU FKGP la thep support tura la thep William Nagar jail la penni ya kadur kot khobor barang la thep MPDA uni on set yakini katas nem andai ka balingmo kalong ba hadu menta nampat i wei ru balan MPDA nagi badot kti ban penyap yo berlor sai hadu menta nimpat i baga sarkar kan thep yaki sepolong banang ban penni berkedur rekod kubur banang ila shandor ban ila thap yaki apok MPDA ngampadi belai yaki dhot jung isang balang pistet palat banra ek tsura barjaka ya ka William Nagar jail banang ya kata ke MPDA belai ngidai kibri ke bakumno